Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Uwei tahu Saiñ Jong ka Jingieit. Baru ngitip Saiñ Jong ka Jingieit dari donut ma. Abang ngiit yano rayano. Ngi to SMS na ngi to shti. Abang ngi don ka Jingieit ngi ai beda donut. Balai ngi ada donut haka Saiñ Jong ka Jingieit. Namar. Lada piit yano rayano. Piit dak po ka donut. Takadaw ngi ai Saiñ dak donut. Omba ik tang da kaman sim ndre ik da kadonut kadesha ka Jingieit ka basha pat ka Jingieit ka bayanya serta kadon ka Niangphlang padang ka Jingieit nadu kadonut pat ka Jingieit kaman sim